Hero try para banget ngai shanswer hagani ka step nga ai kublai pi haga kerteng jong Jesus Christ bat swaman ai gani ka jinghikai kwa ban pentep shapi bagi dan ka yeng jing duai hani hajiau lan snolin gi penduai gi bri gi bapang ba shitom bat kham tam gi tu gi ba syate hagi jinglin gi ba sniu kum haga jingdi pen buat haka kam aurea hagi pet film ja clear haka jinglin ban sngosi ban khuslai jingim ga badu jingkerman wan cha prayer center gin ai fi ga ktien jong blai wangi penduai pi ka kerteng jong Jesus Christ pin yo lat lut kum babun gila yo ban lat lut tengah kwa ban ai ni ga jing hikai bagan ni ga jing hikai kalong kum ni kawan ha jing keli ba bun barok pilai keli balai ngam yo jing jubab habang ala duai habang ala let jing esen balai ngam yo shu ya ka jing jubab na ublai ngala thaj ban puli kot ba ngala thaj ban duai na mar bangam yo shu ngam smart ban let jing esen ngas smart ban pendap ki program hayeng mani hanrai ngam sngo thu su thaw ta ka jing kerku ngam sngo thu su thaw gi ai ke nga shulang le nai la shi phau ar phau lai phau snam hanrai ngam shai gi ai ke ni mga sakut haju kani ka jingkli jong babun ki kristan ta bat kala penlong ki begila thaj no ban let jingesang kalong boring tang syong let jingesang kala syule ban pendap program bat kamdan sisa kata ka jingkeman ban ong yang ini let kumu ju sim de bedong ngas ngau keman ha bagi ong yang in let sika yeng try hanai bun ki kristan ta bun na padang fi ba pet ni video phim ngau keman man let sing try na mar balai kalong boring so bang ban pet gitu ki YouTube video sapo ki WhatsApp gitu ki news ki ba thamai oh ki jingya banong ba jang ta ka jingya tu jang ta oh la ya tu ta ni ngobang ban let ki party ngobang ban ya kendu i parlok ndai ban ong ban let ki yeng try banong ban duai oh tang balak dei sandi la shulet tang ba ala dei ban let ndai kam dan kata ka jingkeman ndai ni dei ban dan ka jingkeman ma yang let ki yeng try bat pisngo bala thaj sya manong kristan mar midan ka jingker khu ai ka dau para bangat ngan ong fi ka dau ba pila shulat jingesang akran ba ya jing syang ni ba phim sngo thu syai ya ka tin jong blai ba mshmla hikai shu epi ka nong rem jong ka tin jong blai ka ba dei dau ka bor jong men sim khu ka ba dei kat kum ka tin jong blai na ka ta dau ka long boring man la jingesang rei matangan pen syai no epi ba ublai ula thau ini bangin kemente ban let chayeng jong trai ba ublai ula thau ini bangin enjoy te ban puli kani tin jong ublai ba ublai ula thau ini balat na ublai nimla ban yo iki jingker khu hoi phila ban ngala ban kerani pi ni ka por rei pinong kumno kumno kata ban la man long ngala let ngala ruai ki kwayar ngala le ai kala pai kala tran ki jinglong sim ngam so kwa shu pen syak jingmet pen let jingmet akan dengan step dan peli ki khmat jong fi leng ba ka tin jong ublai ka balong ka ba kham nap mani ka wat lam ar yang sati ba ka bo jong men sim khu ni kai fi pen ba pin yo ya ge jingker khu ong pi dei ban ngau thu ya ka tin jong ublai bat ban shai na ka tin jong ublai bat ban pen ko ngu hlor ka tin jong ublai hang ta ki jingker khu kin chu ha ba fi tau ka ban ningkong hang nu ublai ukur khu ini hatu haka jinglet jingesang haka niam haka urkom haka jinglet niam haka jing pendap iki program hatu hang ta ublai ukur khu para banget ka ban ningkong du bau ublai ukur khu ini kadai haki jaka beneng lada pimpat yo pimpat dan pisu let jingesang an keran bet daga jingiet ne lada pisu la shumlien ban let jingesang ar pau lai pau sau pau san pau snam hanrai pi klampat yo rong pat haki jaka benang pisu let pendap rukom bat ki jingker ku pimi i ta pim keman hiru ali ngan hikai no fina ka tinjong blai bat jalat bat ngana ka city siki Ephesus da pli fi Bible jong fi slow bada shim da long serious mentang bat pli Bible jong fi na ki kitab
naga city upol syaki Ephesus kalau nang kabaningkong katkat kabalai pai ngine puli na katkat kabalai pai wong ni wong pol wong kum wong long balakirku ya ublai bat ukpa u Jesus Christ uba utrai jongi uba la kerku yangi daki jingkerku bakken jaman siem baro haki jaka benang ha ukris jisu pat ula adab kerku kadai ka past tense pat ha Bible parang leong who has blessed us past perfect tense, who has blessed us with all the spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus. Tahu kan pensyai bahak tinggal siwa ubala kerku ladap kerku yang ni daki jingkerku bahkan zaman sim baro haki jaka benang ha ukris baro amta piak sat banyo igi jingkerku ngambeng ba pilet yang mani pat ngam ni wat let yang mani syu ngong ba pilet yang mani rai pikamlet kuntu so pikamlet sigi jaka benang badan hau Jesus Christ handai pisulet ni wan pendap program takadau boring hari dah pi sungau tu banlet vertikal banlet syakini gi jaka benang dah kadok ngilak banlet syata hau kuras Yesus rai dah bahkan zaman sim hau ni dan kan kadok rai ni dan pat ia ka spirit man hangi baka ta spirit ka banlet syaki jaka benang nak kata kadau Jesus Christ haka gospel Matius kelong ban riut kat balak lai pulai wong to wat pishwa ya ka hima ki benang bat ya ka hak jong u bat ya ki ai baro an sa ailam tamapi pi wong let shwa wat shwa ki hima ki benang hang ni pol wong lakar ku haki jaka benang hau Christ Yesu wong Jesus Christ wat pishwa ka hima ki benang bat ya ka hak jong u hari bon sin pi kamle kata piyet jingker ku baik kumni baik sulit jingis sang kumni baik para beriu baik pendap program pendap rekam baik takadam semua tu sampai mentau wong wat piswa wong ulakar ku ini daki jingker ku gi baja ka benang ha ukris Jisu tikumno nginlat syakita gi jaka benang kumno nginlat syakita gi jaka benang haba ukris udan namar balai ukris ula adap mipat ukris ula adap syayap mendai ba umpat dap syarap ula adai ka pastens ula adap mipat mentau dan hagi jaka benang bat hagi jaka benang nang tada usyang hakakti kaman ja ukpa pat ka jaka benang pemi ira nang ni kani ka dai tang kasun kamno ba pinlet ban yo igi jingkerku pihak pas lengbai kani kasun no Mugi para banget baik pihak pas kan sun kadai ka jaka ka basensyar u sim jong ka pertaiwai u setan ti lada pidai ban yo yagi jingkerku piliban kemen sya ban let su traju su piliban pi kemen sya ban ong adai kurstan ba kemen sya piliban bypass kan ka sun bat ban poi syaka jaka beneng ha ukris Jisu hang ta dan gijing kerku takada au Jesus Christ ban hawang wat pishwa ka hima ki benang bat ya ka hak jong u igi baron sa alang tam tiba pidei ban let syata pimla da ka bakken jado pimla da ka program ban yele namar balai bau sultan ru udan nong yele ban nyan ye fi finum let sigi jaka benang uyele persai pi bapinum yo bapinum bypass kan ka sun hadai bapin sakut stang kijing dua jong pi sakut stang jujubab la kanu posnan namar bapim pat bypass kan ni di ban bypass kan ni pat ka aeroplane bahkan hair shalor maka aeroplane ong bahkan hair shalor kahap job ya ka force jang ka gravity mo ka to ka batan kahap job kan kahap kiu shalor kahap dan ka bor ban kiu shalor nang takan sayat mereka ni ka kendau batan ite haga jingim ka bakan jam sim kadan ka batan banum let syaki jaka menang la da pile da ka do usutan kuslai pi unyele ban hanrei kumno kaktin jong belai ka ong bangin let syakita ki jaka benang yang inlet nak city ci Ephesus kalau nang ba ar ka takhat
kabah henry upat wang kumno takat kabasan to takat kabasan ba henry wang kumno wang wat man bangi lalong ki bayap da ki jing rengkang jongi ulapen yang lambat ukres da ka jing ai lapen fi bat ulapen mi yang lambat ba ulapen syong yang lambat haki jaka benang ha ukres jisu bong bat ulapen mi yang lambat ba ulapen syong yang lambat haki jaka benang ha ukres jisu haleluya tikumno ulek kumno blai syua bangin yo ia kan ka jingkerku uhapen syua yang naka jingyap pat ngi wat ong ba ppm pilaya pi di shaman la step pi bamjaman la step pilat jingesang hare lada ublai pat pen ia kamen sim jong pi dang long bat ki bayap pi syakri jing syakri ka bayap jingle ki ai basu pendap dukam ka bayap namar balai pat pen pi do men sim khut handai hang ni wang kumnu wang wat man ba ki lalong ki bayap dagi jing rengkang jongi ula pen yang lambat ukres jisu daga jing ai la pen pi dan kam syaban mat ia ka jing pen lada pimpat mat ia ka jing pen pidang long ki bayap pinomla raban let sita ki jaka benang syaka badan ukres jisu syaka ba pinyo ia kita ki jing kerku tu dan kam umen sim khut ban ra fi syaki jaka benang dan kam syaban pen na kita ki jing rengkang ki jingle ki bayap kai kita ki jingle bayap ngan ai fi lada subu pilet jingesang man la kasni man la kasandi man la ka kino ki sngi balang na ki sngi palai na friday ki bible study pilet silat nrai lada Jesus Christ pat pen fi na kini ki jingrengkang jong pi ki jingle ki bayap jong pi pimpak dan gajing pen ba pi susakut hang ni khendau pinumla bandat kita ki jaka banangi badan Jesus Christ takadau dan kaman kaliar ba dan kaman kaliar kum ka Bible pinumla ban yet ya kita ki hima ki banang lada pidang niap aka bakenja men sim hoi aka do pilong ki ba hare aka jinglong men sim ba piap aka jing rengkang ki kita ki jingle ka ki jingle ka do kita ki bayap ka jingyap mot ba pimpat lai lut na ka pop dan kam ban yo era jing pen habang kali fing ong pira imat era jing pen pinong ha ngala anget ngala yu la yo te jing pen harai haba ublei open open mi ru ya ki so jong jing pen wat ong bangal ayo jing pen lada pidang sakut hakapop pidang sakut ki jingle ki bayap lagi jingle jong pi ki bari pimpak lat lut na gini ki syubu pidan ka problem jong ka jingpet film jaklia kumno mensim jong belum ra pi syaka jaka benang ga bakut pidang sakut gini pisule program haye mani rei pidang sakut agani ka jingpet film jaklia haka kita gini ki kam ki bayap mau pidang niap pidang sakut aga jing bisni breu ka jing bam yama iwe kini ki khanglet pi gile ki kadai ka pop ka bakhang pi ban let ki jaka benang kadai ka do jung pi ka bakhang ban let sabang usut tan ro pen berngai pi ban let ki jaka benang ti dang sakut ka ni ka jing bo thit jing kthang dang sakut ka jing khuslai puli ka ba rum sung thu sung thau la jing sang sulet dang pundat kom puli ka bible rum shai ka tamut kumno pinyo iki jing kerku dang sakut tapet ngam dai wa pi ong bang keren ben ngaru yal ding ayat misang sung thu thau long boring ba hadu deki ar post nam tam ar punri wa jan lai post nam ngalet jing sang ta ngam sung thu thau sha bakal long boring song ya pinatip ya testimony ngam kwa ban ai ban jirong hanrai habang ayo ya kan ga jing penim wong kumno wong wat man bang lalong ki bayap daki jing rengkang jungi ula pen yang lambat ukres daka jing ai la pen pi bau la pen mi yang lambat bau la pen syang yang lam haki jaka banang ha ukres jisu pi kumno open yang kumno upelat lut na kapop
upala lut na kanika jingyap na kanika jingle ke bayap upala lut macam syak te merau pop Jisu syakat kum ga gospel Matias uang ban khat yu Jisu un pen em ya gibriu jung na ki pop jengki wat ulak tak sisa do mensim bakut bat nga barbuan macam ayele be dak dok ban job ya pop ndring amla ndring bawan gani ga jing ai jong Jisu ka jing ai kamut ka ka grace kadai ka favor jong blai ka unmerited favor kawan gani ga jing ai bat ka jing ai jong Jesus Christ kali kumno yang ka penla bangan kita ki pop ki bangam julak ban macam ngaya kesat kumni ada kawan ka jing ai jong Jesus Christ kali kumno ka jing ai jong Jesus Christ sundai ka penla pop ban sakut ka pop pai wat ong baladan ka jing ai lah sakut ka pop upol wong umno wong siti nong room wong hatung ngin yai sa kata ka pop baka jing ai jong ublai kanang manroy belian siti sinong room nang bandri pulihi wong kum ta mangi ki balayap ya kapop wong hatung ngin yai ne kata kapop ngin yai kersum ngin yai sate merau ta kapop baka jing ai jong ublai kanang roy belian posto polong kamlong kum ta mdai wong mangi ki balayap ya kapop timut lada kawan kani ka jing ai jong Jesus Christ kawan ka doknut dau mensim bakut kawan ka jing ai piok ban lat lut na kita ki pop kita ki bapi jule mensua pim le syu wong ki kambanga jule ngam le syu mentah ki kam mo kumno identiti pastor lai banang bahban wayong pogo banga judi ngam di syu mensta ku blai sibun pastor kada isya kata ka piong mo wong biri banga judi duma banga jubam mo ngam bang syu menta ki film gi baja khria ma pet ngam pet syu menta ki jing sosi gi banga dan ngam sosi syu menta ki jing pu ti jing tang gi banga jubu ngam bu syu menta nado bala ayu bala pen yanga tela da piong sisa mo jing kran ban yaki syakri ublai ki banga jukran mensua ngam kran syu menta te da pidang mlin man kran ban gi syakri jong ublai ru hang ni hapo YouTube ni ki kran ban ma mut hatul keli ong la pen na pi pen la da pidang kran ban da jing snop si thang da jing bu ti jing thang da jing bitar tu mensim jong jing bitar ngawang bagi beri jong blai kila biang let kidan hang yang tai jing duna rai abu pi ke jing duna pi address ki pi duai nam ta jong ki pi keren ka jing i om da ka jing bitar kamen sim jing bitar ka tur ga dai bampat yo jing penim pi sudan akan niam pi niam pi adai akan niam ten rai haba umen sim jong blai wang open MVP ong ngalong jing tau tmai ubril ba tmai jing long rim la let no la kapat janga hatulah kapat ne MVP lapan kapat ifi ne am daka ketien jong blai dau men sim jong blai la da piok mat ya kan ni met dehang ta bau men sim jong blai ura ifi syaki jaka beneng handai la da pempat mat pi sudah nak jing long niam pi bitar pun ban ya ka ega bakran ni nama rumen sim bakut u ya le persya men sim niam ba men sim niam u ya le persya men sim bakut kamen sim niam lai ga de ga basatar ba ni ke barokat bahang ala julap ga jing syakri babun kini ki beri ki bang layo penduai ki bala im aurea ki bala im ha jing di penbuat ki bala im haki kamnuti ki bala im haki haba ki pediang ni Jesus Christ ki yo ga jing la yo ya kata jing pen im haba ki wan ban plai ki pop hanrai basatar ba ni sim niam ti jawab palat bitar ni baik basnar palat ti dan kamban pen im pi nak niam ka ba pi jumlian ban light ban yada jumlian ban mo ban defend ya kan niam pihak mi ru nak tu ban defend ya kan niam kade ga wei ga basatar ba mensim niam ti nak tu ru hap kala ga bamut nak no mensim niam karen fi ni daga jingi bat ba ba ulai wan ban pen im pi open im fi ru nak nak jingle jong pop ni jinglien basniu ki bab jumlien nagi jing sosi nagi jing kuslai nagi jing do jing kerman nagi jing bamla banduai piong menta pastor piong bakshan piong ngamla banduai mla ban puli tinjong blai ru happen em pi nang tu
Katur kadi ka batik merau na maru blai ula ai ka ketien bangi dei bau la thawi dau ka men sim jong ikan lek keman ha ketien jong ka pen ko ngo kadi ban keman kadi ban enjoy kadi kam dei baburing bon ki ong ne dang supuli bible la samthia duai la samthia kadang tek merau ka men sim bam manifi kadang dan ka tu ka kesut ka batik ka tu spirit of python di ban di blai haban pen em ni pi na keturu haban pen em mun ai bapin bangno bakini gi balayo ma chre jing pen em siang lai i gini gi bri bas dang ban yo ma ka jing pen em o gi shit ram ban pudi ketin jong blai gi shit ram ban duai kadang ka jing turang namar blai kalau kum ketukan nong samar ya bau Jesus Christ wang apa piyo ma ya kan ka ka ba em ki wa em kin kersai na pa bat kom deng tak tapi bang ban siban puli bible pi bang ru ban ya lap gi wei pi bang ru ba kan ka ga slai gini ka wa ka ba em ka slai gi wei de hang ta ba pi la yo ta ka jing pen em tang ban su preach na pulpit ban pendak program tu ti kam dan e hindrai ka wa ga ba kersai hang no dam dan pulpit na dam no pilat sanu sunu ka jaka pilak pi keman ban puli ka bible pi keman ban duai kelam daput pi syong hakali pi bang ban sngap ni sermon pi bang ban duai ha ki telit pi bang ban ya share ka gospel ka kersai te ka tu wa ba em pi ka wa ba em kata kala sedang ka jingker ku ha ki jaka beneng kata mot men sim ba ku la ra pi ha ki jaka beneng Pai ula adap kerku lupa Jesus Christ ula adap syayap pa ula adap kerku lupa ki jaka menang henrai la dangim bypass mau ngifi ya kan yam la dangim bypass ya kan ka sun la dangim bypass ya ka pop nganong daga jing ayai Jesus Christ ni sakut haju si haju ti pinle kumno kumno kan pim kan ta ka jing kali kami kumno kan le mta ban bypass kita kumno kan le ban bypass kita ka baning kong kadan kamban kela ka bamun Jesus Christ wang kahima ki benang kalajan fi ukuran sepang kahima ki benang ukuran sepang ki benang upol ukuran sepang ki benang Jesus Christ upang ki benang ukuran sepang ka hap jong ukam ukuran sepang ki niam ki badan ni ukam ong da ba pilet jasang pinyo jing penim ngap bakla bele jing sang res ngap hau Jesus Christ ukam wan ra kan niam kaman sang niam wong kahima ki benang wan keren ya kahima wong kahima ki benang kalajan to fin kala ka bamut bat nget ya ka gospel ya ka good news ka gospel de Jesus Christ to fin kala ka bamut hatu pilak kala ka bamut nem na ka jingit niam chwa ning kong mi shwana ka niam pi mi shwana nai perkhat ngadai u banget jong katakan niam jong katakan niam ngadai nang ta nai pat pen kesan pi kata kala ka bamut shwani kita gi jingmut perkhat ong tura jisu ngadan hayeng ru mentangan kala ka bamut no na ka jinglong niam kala ka bamut na ki pop ru kita ki pop ki jing le ki bayap je fi ka jing kwa brai mo jong ka do ka jing sarong kijing bihon kijing bisni kijing bamyama kijing isi mo let jing sang bam khoi trai dang baye isi gitu kala ka bamut no ni gitu kala bamut ngam bangin janai ngam keren ni bangal janai dim dei kata mo ngidang bun ngarang kala ka bamut man ka sni hap kala ka bamut ban nama dam kala ka bamut kan ya men sim baman ka khangi balik sejak ke benang hap kala bamut man singkat jing em kersan ka de bakala ka bamut man singar hap kala ka bamut para banget bakaran nang ni ngap kala ka bamut masih ka jingat ru kam dei ka jingat tang sisien re ka dei ka jingat ka baman la ka sni ka gospel ka dei ka jingai ne ka ketien jong blai ti de hang ta ka sedang ka jing penem de hang ta wong wat men bangila long ki bayap ha jing rengkang jongi ula penem yang ngi lambat ukures de hang ta piyo ka jing penem bau blai ula sedang ban trai do men sim khut ba pingat ha ta ka gospel jong Jesus Christ bau men sim khut ura fi hi jaka benang bat dai ha ki jaka benang ki bau setan umdan dai ki jaka benang dai tang hasun dai ki jaka benang bau setan don ba pilat dau men jaka men sim jo piu men sim khut ura de hang ta pi ki jingker khu ho Jesus Christ de hang ta ba pi pulu kan ni tin jong blai pin sap so thu de hang ta pi sedang ban mat yang ni ka jing pen em ga ba ada ka jing ayai jong Jesus Christ de hang ta ha ba pila mat ya ka ya ka jing pen em wong Jesus Christ umno wong wa pi sha ki ma kim nang bat ya ka hak jong u pi bat ya ka hak jong u oh Jesus Christ u pendap ya ka hak jong u pa pen gospel Matius kalau nang ka balai tu kat bakat san wong kumno kai ka hak jong Jesus Christ ka hak jong Jesus Christ ka dai ban kup ya ka hak ka kai ka hak ka dai ban kup ya Jesus Christ pe Matius
ngan puli fi kalnong ka balai kat khat ka ba khat lai wong kumnu wong anda kum tahu Jisu lawan na Galilea syawa Jordan hau Yohanes ba anyo pen baptis u handai Yohanes ulakhang u udaang ngadan kam ba an pen baptis yang adame timewan pen ban hanga khatsan u Jisu te ulaya thu bat ulaang hau tu sya menta nabakum ni kan kalong kabadai yang ban pendap ya ka hak barok pai uji sukres wang yang wang wat piswai ki hina ki benang bat ya ka hak jong u kawai na ki hak kabadai ban le hadin ka jingkala ka bamut nawat kabun ka ya ka hak barok wang wat uji sukres u pendap ya ka hak jong blai wang kumni wang tu sya yangi mendai tang yangi ban pendap ya ka hak barok anda kumta ula syai'u o Jisu te andala pen baptis u la kino kumni na hakmi ru la ple ya ki benang ya u baula yo i yang mensim khot hakmi la ple ya ki benang hadin ka jing pen baptis pat wat banyak kan bypass ai ngakaran sepang ki hima ki benang tela dapila dat kala ka bamut baka hima ki benangkan ple ya Jisu Kristus la pen pun do mensim khot handai ha baula pendap ya ka jing pen baptis bau kup ya ka hak jong bleng kadi ka tin jong bleng amla ban ong yai u ya thu mo ka khat ka ba khat ri wong u Jisu te andala pen baptis u ula kino kumni nak ula kino kumni nak nak wa Jordan ula kino kumni nak bau la yo i ya mensimu blai bat la ple ki hima ki benang ya bela ple ki hima ki benang bela ple ya ki benang ya u pai wang pi ni bypass ke ni hak peli ki ma ki benang pila dap kela ka bamut nem pila dap nem ya ka jing pen baptizo ka jing pen baptis ka jing pen ngam ha ka kerteng jong Jesus Christ kanang baki benang gin peli pila kop nem ki hak jong blai yo pi ong banga batai start salip puli mapi na ka gospel Matius kal na ka balai ka khat masak san ka itu bau Jesus Christ hadin bau la kop ya ki ya ka hak kada yang i barok ban kop i hak lapan baptis u bat hadin bau mi na wa Jordan ka hima ki benang kala pile u andala pile ki hima ki benang kumno o mensim u blai udah hiar kum ka paro ba udah wan syong ru ha u hatu pila ada pendap yang ni hak jong u blai hatu pila ada kela ka mot ngong ningkong ka kela ka bamot ka jingat ka jing pelat ni gitu pop jing mlien basniu kata ka step by step anda pila yo lat sya pila mat uji skres ka dai bapin kop yo Jesus Christ pol wong nak sisti galatial nang balai kan lai arpaus san ba arpun riu ni puli kan kumno pin kop ya hak jong blai lai pin nget shwa pi dan kamban nget shwa kan wong kumno wong lai arpusan arpun riu arpun yo wong kumno wong henry menta balawan kata ka jinget ngim long shu hapo kanong hikai ka jingat kawan ra ya ka jingkala ka bomot ka jingat ka pelat lut ni pop nang ta da kumno wong namar pi baro pilong ki kun u blai da ka jingat ha ukris Jisu pan hadin ba pila ngat kawan kata ka jingat ha ukris Jisu nang ta da arpusan kumno wong arpun ri wong arpun yo ko umno namar kat ki bana pi ya ki bala pen baptis ha ukris pila kop ken ya ukris amla dan syu ujiu nani ubrik dan syu umra dan syu balat lut dan syu senrang bat kentai namar pi baro pialong uwei hau Kristus Jisu ti hadin ba pila nget hau Jesus Christ u Jesus Christ u nget hau blai kupa lapun yu do mensim bakut u nget hau blai kupa ulet syara jing pen baptis kapli ka hima ki benang uan u mensim bakut piru hadin ba pingat hau Jesus Christ habi pila rom syara hima ki benang pila wan kata ka jingat upol wong sungni wong kat kita gi balapen baptis sa ukris pila kop kan ukris bapin kop ya ka hak jong blai uji ukris wong wa pi syai ka hima ki benang bat ya hak jong u pi kop ya ka hak jong blai pi kop ya ka hak jong uji ukris hadin bapen baptis wi lapan snok lambat pi ba uji ukris hadin bapen baptis wi nang ta tila da pilong ki jong ukris kum taru pilong usembai u Abraham kinong yo patengken kat bakum kata ka jingkular ong blai ulak kular epi ulak epi ulak kular ulak kerkui hijaka benang hau Kristus Jisu te kumno pinyo kita ki jingkerku haba pi syukut hakaniam pin pendap yang ka ketin jong blai
Oblay uburam mela ka jong ka tien. Wat o Jesus Christ wan chaka pertai amban bypass. Wang kumno kum ka tu jing kai bangal ai mana hakit ki video so ang ba o Jesus Christ wang am chemuan ban pendam yu ya kawai ku kum re wang ban pendap wang. Wat o Jesus Christ wan ban pendap. Telah dakan pidai ban pendap ya barok ki hukum jang oblay pihak ngat hau Jesus Christ. Pihak le kat kum ka ba o Jesus Christ ukai. Wang kilat syaga pertayalap yang gospel uta ubang nget bat yok pen baptisen pen im. Hatu pilak nget sisa hatu pilak lut kepop. Hatu la pen im pina kepop. Hatu pilak pendap yang ngajing pen baptis. De hang ta pinlong kita kinong yok pateng hau Abraham, jong Abraham kat kum kata kajing kular. Bat pin yok pediang ni umen sim khut. Hatu pilak yok pediang ni am umen sim khut. Pilak yok ni am ya kajing pen baptis umen sim khut. Ka bakuran lagi ipat kitelik di batemai. Badai hang ta haba piduai hau mensim piduai da kitelik di batemai. Piduai amsyu da ka bordi piduai da kata ka most holy faith da kata ka jingat ka ba krautam. Pol wang to duai ru hau mensim khut kumnu pin duai. Namar upol wang utau bu duai haki bakran lagi telit ki batemai ukuran da ka jingmayan hu belai sau thu LD pila duai ni am kan ka jing duai telit bat apa pi duai de telit pi duai hu mensim jang belai dai hang ta bau mensim jo pi u mensim jo belai ura e ka mensim jo pi haki jaka benang hal badan ukris jisu de hang ta pi sedang yo e ka jing kerku de hang ta pi seong am boring syuk menta. Pisong ki kambanga jule ngamle syuk menta de hang ta pin sedang bani i ya ki jingker khu jong blai dang ta pin ong bang ngam boring man le jing sang rei de hang ta pin ong ngam sam thia syu de hang ta pin ong ngasngobang man puli kti jong blai de hang ta pin ong adap de ki jing keman tiga ni ka dai tang ka basic teaching ka bang ai ki dan si bon ki ai ki nong rem hatu pila let ni am pila bypass ni am nang resun hatu ka hima jong ki benang galak play namar bon ki bangale praktikal pe ngakren ni am dai tang teori praktikal ki bon ki balawan penduai ka jaka prayer center la pen play ki pop ki la yo lat na tu ka jing platform jaklia ki la yo lat na ka jing di kia ki la yo lat na ka jing thit jing kthang ki la yo lat ni ai bar habang pen baptis ki sapet ka ki video bang la bo ru PE habang pen baptis ki kadan ka jing ele rei haba be itu ki mensim baman ki ong ni ngasngau la lut wan so mensim bakut baki keren di bai pat gitlit ke batamai bang ta ka sedang ka jim bakin sedang ban bangno iktin jong blai namar ka jing ai kala awan haki namar mensim jong blai la pen sotu iki ban i haki jakka benang ya ka jing mayan ya ka jing kerku gi pada kita ki jakka benang dan Quran fi praktikal ni am dai tang ka teori am dai tang ka theology ka bana ka khli han ya ka jing sisa jong iktin jong blai pi sedang ban yo ban bor ban duai men step men mit ban sli pi sedang ban bang pi sedang ban lek ban duai ki brio pi sedang ban yo kata ka bor ban yalap ya ka gospel ban bu ikiti bapang yok kya oh hallelujah amen oh ngasngau tu ka dan ka bor jong mensim bakut yang mga yalap di pi kan ka gospel dia ada pimpat yok mat ya kan ka gospel pi sedang sakut akan niam pi dang sakut akan pop yang ni alam mentai pi sega jingduai ka badan bor how Jesus Christ syawon penkut kini beri ong try Jesus bait hang no bapidan pisong haki kamera jong pi compare pidan haki ka syuki ba pi pisong pidang pet hang no hunu kan ga video on try jisu ya ngani alam fi on try jisu ba kodor ngakala ka bamot no try jisu nagani ga jinglang niam nagani ga jing syubah syulek niam banga syulet jing seng tang dep rukom ngakala ka bamot no nagani ngakala ka bamot ru ong naki pop jong ki agi pop ki ba pile la dan ka ai ba pile ka bari pidan usamla ka samla bat pile dia tia klam pat daya tho katu kadai ka pop aurea pibun gi samla bat pile aurea plano kita gi pop compare Jesus Christ umwan ban penrem uwan ban kenduk do man sim bakut bapin i no kata ka pop kata kadai ga jingkala ka bombat bapin pais u bapin yo sat da snam do Jesus Christ api dan ga diktit jingthang le pilat ya jing seng api bab gi kam ni ai dari pidan ki jingtit jingthang yo para marjan pidan ga jingtit jingthang pidan ga jing isi pidan ga jing bam i nganang pidan ga jing ya dat ga jing pihun ga jing ya le politics saga yeng maniru oh kala ka bamot no itang turaji sungawan ban i no itang awan ban pet tang semi turaji sungapan tekut no ini ka pop turai oh kada ga jingbam yama ngkani ga jinglet pak kenya pak kriam ge ge barok khat ke jing mani ke jing ka jing sate ka mobile kino ka jing sate ka jing long marau ki mobile barok pen tekut no mata pen tekut no ka jing bam la ban puli kat ba ka jing bam la ban duai ke barok ngapen tekut no mata turaji su ong turai wan do men sim bakut ong ngadu dok nut ong wan do men sim bakut pelat lut yang turai oh turaji su ong turaji su IT seminga nget bamela syayap pidan kamban nget ru apa pikala kabut ong nget bamela syayap aga ding pena namar ki pop janga
nganget tuai Yesus ba malami pat aga si ka balai tuai ong wan men sim bakut pelat lut nga tuai nga pediang ni metanga nganget tuai Yesus ra yang ada men sim bakut sigi jaka benen tuai bangan yo ban kapat no men sim tuai oh rahama sakatara ba shikitu do musika nga duai fi nga lok ya fi nga gospel ka badan bo nga kurang nga jinglat lut tak itu gi bala duai sya nga jinglat nga kurang nga jinglat lut kata how Jesus Christ nga te nga komi gi bojing dom katu ka pop aure akan hapno na fi ka pop jong ka masturbation kan hapno na fi katu ka pop jong ka jinglin dan pet gi film jak yang hukum kan riano na fi kan hapno matasun dan ka jing bisni ka jing pihun ka jing bamlak manduai ka jing plak ka jing long men sima cancel ka kerteng jong Jesus Christ nga pentukut no nga kurenya ka jinglat lu nga kurenya ka freedom fi yo snow ka jing sisa ka jing sisa ka pelat lu fi and Jesus Christ pelat lu fi yo la lu de sisa ka jing sosi ka jing kuslai rehama sakatoro shikatalarava freedom kita ki bapang ba sitam ka jing syate merau ka jing sitam ma pentukut mata kerteng jong Jesus nga kurenya ka jing kya ka bacana Allah kya janai rahama sakatoro santalere seke haka kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth amen but amen ti kublai shibon be pisngap dengan ka video nganget blai la kerkui fi dengan sai number hang ni ba pilak ban teks ni ban WhatsApp yang pilak ban wan ke ying jing duai nyok ban yarap fi na mata ka buram jong try yaro itrai